Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih. Ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ha ka sngi Balang, ka 3 tarik Nailar 2022, ka la ïakynduh markhmat bad ka DC jong ka East Khasi Hills District, ka Kong Isawanda Laloo, ban ïakren halor ka jingpynmih hukum ban pynjari Section 144 CrPC, kaba mana ïa ki nongshong dukan ba kim dei ban die ïa ki wait ki tari ha ki jaka paidbah. U nongïalam ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ïathuh ba ka seng ka la ai jingmut ba kin thaw lem ïa ki lad ki lynti ban pynïoh jingïarap na ka tnat sorkar, khnang ba kin ïoh ban shna ïa ki synduk ban buh ïa ki tiar ba ki nongdie ki dei kiba ju im jakpoh da kaba bylla shong dukan ha kitei ki thaiñ. Ka sngi ngi na ka liang jong ka HITO Sengkmie, hadien ba ka mih kato ka hukum 144 CrPC ban pynjari ban ym shah shuh ban die ïa ki wait ki tari ha Place Bazaar, ha Jail Road, ban die pylleng pylleng. Te ngi na ka liang jong ngi hadien ba ngi la ïohi ïa kato ka note, ïa ka order, te ngi la ïakynduh ïa ka DC bad ngi la ïakren, ngi la ïatai sani bha. Bad katkum ka aiñ hi ngi tip ba ka aiñ ka dei ban pyntreikam. Hynrei shuwa ban pyntrei pat ïa ka aiñ dei ban don bad kaei kiwei ki lad ki lynti khnang ban ïoh ban teh lakam ban kan ym ktah ïa ka jakpoh jong kito kiba trei ïa kato ka kam. Te ngi na ka liang ka jong ngi, ngi la ïakynduh bad ka DC, te ngi la ïakren. Bad hadien ba ïatai ba sani ba ngi la ai suggestion ïa ki ba dei ban shah ïa ki ban die ïa kito ki wait ki tari da kaba shna bha ïa ka synduk ba dei katkum kato ka order ngi la ïohi ba ka la thoh shai ba ki dei ban don da ka dukan ba kan dei ka close display. Te ngi pat ngi la sngewthuh ba ki Khasi jong ngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata ka bai wai ban die kito ki wait tari ban ïoh dukan ha Place Bazaar lane ha Jail Road. Te ngi la kyntu ïa ki ban shah ban shong ha madan kumto, hynrei ki dei ban shna ba dei kynja box, lane te kynja synduk ban ai ka display, ban ïoh display na jrong kaba shna da ka glass, ka jar bad kato ka synduk. Te na ka liang jong ngi hooid i la kloi ong to ngin shah, ngin bud dien ïa kata ban kin shim ruh ïa kata ka suggestion. Bad ïa kata ka synduk ruh ngi la kyntu ba ngi la kyrpad ruh ïa ka DC ba kan ïakren bad ka sorkar ba kan bad na ka department ka jong i ban ai grant, da ka kynja grant khnang ba kin ïoh ban shna ïa kato ka synduk. Kum na ki ba dei ngi tip shai ba wat tang ban shna ïa kato ka synduk ruh ki kiba bylla sngi kim lah ban afford lane kim lah ban pynmih ïa kata ka bai synduk. Te ngi la kyntu ïa ki ba ban monitor ïa ban identify ïa kito kiba trei kato ka kam khnang ba kin lah ban ïakynduh ïa ka DC ba kin thoh duh sha ka DC ba kin shah biang ïa ki bad ban ai ïa kata ka grant ban shna ïa kita ki synduk ki ban buh ïa kita ki wait ki tari. Bad ngi la phai khmat ruh ïa kiwei kiwei, ym dei tang ïa kine kiba shong surok, haduh ka congestion kane katai wat ïa kito kaba ïadei kane ka marbam kiba ki ïadei kum ki junk food kine katai. Tang ki la ai ka assurance ba in ïakren ba in khot bad in da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die kine ki tiar ruh kin sa wan sha khmat bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan.